Menen gasngi yingila yeshim dagarai bangila ong sha balada phimla ban khot yi meeting po lai khotre what smo ing in hab ban shim ye ki steps ki ba khame today hello jogita ngi bat ye kanong rim la jong ngi bat ye ke ka ba ngi yakren bat kini ki parlok jungi ki badon apo ka pidi ba ngin hab ban respect ye ka decision ka bangi shim today na magata men gasngi ngila withdraw no yaka la ngila tender ye ka resignation kumki chairman but kumki executive member jongka council ba hangno pin implement la pin implement ba unmi uso la kan generate revenue na nagita ki project ki ba ka disi council kan implement tilada ngem dei shu bangin hapan yo ikabha ru compare ngong ikata nagmanta ki interest ban generate revenue ka disi council tinrei yakata ru kamshim urlong ngim so fair ngimong bangi complain ka san pholak ngilong concern ya ka 52 crores katigata ngin na yu san pholak ani kamdon bentai bat ka liang jong ka opposition ngim don role bat ka opposition ngim shim ya discuss ngim shim ya plan banong ba habandon ka jinkan shot ni ka opposition ngidi ki public representative ngidi ki blaji di ki ba kajimut jung khatjungi ka khlan kamdei ba ong ba ngidon hapo kata kajing re tengen bat ka opposition kani ketika stand kajungi ketika stand ka bangi demand na UCM ba unle kerki ya kai ka bangi kwa bantip syai kani kadang kloy mentang gidang shu ya dep pumtu ban ya tender resignation ki jungi tingin sa epet namar ba kai ka bansa mi nang ni sikmat katang ngin hampan ya suthu shwa para members ngin hampan ya shai namar bawat hapdeng jong jingdon jongi hapo ka executive committee haga ruling side ngilapan sngo yigini ki grievances henry kamdon ka jing shashko te ngini ong kumno sho te henry kasyong haki menta ka jing start jugi kumno ki sngo thu yakani ka kam te henry mangi kum ka team ngilong intact ngi scam ka jing mo jong khat namar ka purpose jungi kalong ban yo ban serve nam tak interest jong kipat ba jong ka state khamtam ye ka jurisdiction ka ba ka council ka don menta ka isi ka ba menta kalong mai ba kaladon hapo ka minority ya kata te beling nyalan ma piro fitep nginomelan ya kata gamot kaladon hapo ka minority kaladon ha jing bam don chu kipai ban panklan ya ni ka isi te ya kata ngashu kwa bani thui phi kadang long tu early bang in comment say ha ka ni ka por nei I por but ki development ki ban sami ini si ki bang bot kata kan sawan ka steps nor bang kumong mane ngidang sudet ban tanda ya resignation ki jungi te kadang long tu early bang in comment si kata tinga try UCM un khamtip khamshai CCN ba kamdan shu ha ka majority tamot kala dei ka un haban simhim u ya ka final call ngim kwa bang gini ki kam himasima nga try UCM utip khamshai kata tip ha kal hadu manta kamdon ka signature campaign ngim banai kata ka signature campaign rai kani ka David tang nakaliang jong ki members ki bidan lang hapo kayo di ka decision ka bang isyem de iswa tang para mangi kampat don i kung kata ka signature